Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Meral Bonds MLA jong Kanongpo constituency mentakasgi ulalum jengelang yaki engineer katanat public health engineering nongpo division ka company ka babentrai bat kinong yalam jong kisnong ki bahap akasor nongpo ban kemi benya badekran halor ka jingpentrai kam ya ka scheme sam bathamai jong kasor nongpo ka greater nongpo water supply scheme ka balaya chat menta hakasnong maudiang kumban syukdaw ketika scheme sam ka bathamai jong kasor nongpo kabaan satan na wa ran kabahaba kasnong nong thamai sning haga jingjengai kabadan ar kilometer kadai kabalamang tingka ling baga scheme jal jivan mission haga jinglot kabalakot chakishis pa lai klo tingka bat ya kanega kam la yo ban pentrei daga company BAC Infratech kum shibenta ban pentikna halor ka jingyai be jairanti jong ka jing pentrei ya kanega scheme nakaliang uba Meral Bonds MLA jong kanong po constituency haringkat ki engineer jong katanat public health engineering nongpo division kilapen longru eka jinglet jurep eka jing pentrei eka teka scheme sam halor jung ulum umadan hakasnong maudiang balaru banyu i kendiang ya sor nongpo baro kawe habakran syakilat pathai khobor uba Meral Bonds ulaong babat la kidon ki jing thot haka jing pentrei eka teka scheme namar ki daw ki babun bat penpau eka jing sngungu yu ublei bawat hapdeng kita ki jing ublei ulapli lat plilenti bakani ke scheme kala ya chakmat bat ajing hun kumbala sakhi mentasni ule athu ba kajing yo ya kani ke scheme kade kajing dawa ka por kabakum ka sonong po kala nang roi nang yar kat nang mi gisngi ki por lingba kajing don ki long yeng kajing nang bun ki office trekam ki dukan ki school bat ki we de mechanical parts over installed can tie side finishing six tiles long not given them. We found it not given. Oi, vamos. Ini along komentarnya PSP yang itu, just like PSP. Ngi yo kene kalat ban jengok ban one page ya ke jing pentri kam ya kene ka scheme jong ka greater nongpo water supply scheme long ba jong ka scheme jal jivan mission jong ka sarkar pedeng ka sarkar jela ni ai kublei naga benta jong ka office jong FT engineer jong ka nongpo division iba kurba ba arani kumji mentahang ni ngidon lang ba rek surong ba snong jong kene snong mauding ke bagadon kene ke treatment plan ke ba idon mentah lembat kene ke form ke ba pentre ya kene ka kamru ke BSc infra bat mening layo ban review ya kene ke scheme ha ke jing don lang jong ki rang ba snong jong ki snong ki bahap apo jong kene ke nong po town hi baro ko we ki babun hi ki layo poi la stanggat to kene ngut ki bam syam la poi liyo ban review ke jing ya jong ka kam bat bahadin ba ila yo snow na ki officer na ki firm ke pentrei ni dap lagi dokumen ke bakrau bani i ba kane ka kam kalaya state kat bala la shisha ki don gijing ki jing thut ha gijing pentrei ya kane ka kam na kaliang jom ki daw ke babun ni sukhu ya kata dan rengi aingu yo bulei ba lopli kalat ha ka ba kane ka scheme kala ya chakmat but kalong quite satisfactory nakaliang jong akum MLA bang iyo ban budin ban pentikna bagane ka scheme kan deploy kat bala kumbala amsuthu ko overall progress jong kane ka scheme baro ka we
kabala kejing penmang kala palat sispa iwi kelur bat ba ke overall progress jong ka kam kelalong hapedeng kan rupo ban rupusan persen dang hapo ki sistem tam mentah ki bala sedang ikani ke kam tinggi penpau jing sungu na ga benta jong departemen ki bala monitor bahai ke kam ban supervise agar kom ga bedai bat ru kumju yo ke firm ga pentre kumju ngai kuble ye ki dor bar snong ba pher ki ba sayo ya gani ka umbam umdi lang ba jogani ka skim ki bala ai ka jing ya trailang menne ga review meeting ru ngile sngo ya ki jing ai men sim ki jong girang ba snong ban trailang ban ha ju ko por gi don hi ki mat ki ba ki penio sngo ki issue gi jing gi don ha ga ba na ga liang jong nilang bar apa ko meeting ngile kat bala ban address ki ban penwiang sispa nang sispa kamlong ga besuk kin don hi gi jing donang ne tai den kat bala na ga liang jong ngau MLA ka department ada ke sorkar ya baru kawe balang komit na kamtaban pentikna ba ka umbam umdi ikan poi se kilong ying kilong sem ngi suthu ka sornong po ke kawe ni snong ke ba kerdu ko ka duna ko la sisa ki skim ba pher ki snem ki bladep ki dan re na gijing nanang bun jing nong song snong ki population nong bun ki long ying ki nanang bun ki office sorkar ki nanang bun Office jong ka PC department nong po division ngi ju review hi na ka por ngi ju one side nang ta ka physical progress hi kumbala ong i isara mel i kalong ba klapoi hadu kumban 2% ni ye tementa ka jing pen sisa jong ka technical part kalong ka distribution line namar ki babun ni ki top hagi snong i ladap te kisa astang ka to kan itali ki ban sedang bat ka distribution line te nang sedang hagi ni ki banai ki banwan te ka technical issue menta hi ka ba jadi bat kan ni kalong ba ngin pen dep kham kloi ki TP bat begin install ki machinery sebagai bat ki equipments te nakaliang jong ka department ngi ya persang hiban monitor na koi kapor sa koi ya lingba ka jing sim review jong i honorable MLA kalong ka igi ba so comment ro na marka ketik ya kemen sim jong i bangi haban pendap play kini kam te ngiru ngin pressure hiu kontraktor ro bunyele pen stat ikani kam te tangki ni kentien kuble sibot